Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki ar tylli ki seng jong ki nongñiah kali kamai kiba kynthup ïa ka Mawïong Rim Taxi Drivers and Owners Association bad ka Mawïong Rim Tourist Drivers and Owners Association ha ka 30 tarik u bnai Naiwieng 2021 ki la byrngem ïa ka tnat transport ba lada kam ai jaka pynïeng kali ha Interstate Bus Terminus kaba don ha Mawïong Rim, kin ym ailad da lei lei ruh em ban plie ïa kane ka jaka. Ki nongïalam jong kine ki ar tylli ki seng nongñiah kali kamai ki la pynpaw ha ka jingïakynduh ïa u MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Prosis T Sawkmie ha ISBT Mawïong Rim. Ki nongkitkam ïa ka, na ka liang jong ka seng bhalang kaba don hapoh ka shnong ka jong ngi, ka seng TSU bad kiwei kiwei pat ki seng kiba don hapoh jong ka shnong. Bad ngi don ha kane ka por ryngkat bad ka ar tylli ki association kiba don hapoh jong ka pud sam shnong Mawïong Rim jong ngi, ta ka long ka Taxi Driver and Owners Association ryngkat lang bad ka Tourist Driver Association kiba ïa don ha kane ka por ban ïa kren ïa kiei kiei kiba ïadei na ka bynta kam hapoh ka shnong ka jong ngi, kaba ngi ïohi ba ka don kane ka ISBT ba ngi tip kumba sa tang katto katne por kin sa ïoh ban plie noh ïa ka. Te kane ka por ngi ïa don lang ïa i MLA jong ngi, nga tharai nga ngeit lyngba ka jingdon jong i ha kane ka por ngin ïohsngew kiei kiei kiba, kiei kiba ïa ngi. Ar tylli ki association hadien ka jingïakynduh lang ngi la ïa kwah ban ong ba ngin ïakynduh ïa i Bah ba ngin ïoh ban ïakren ei shaphang jong kane ka jaka kaba ngin ïoh ïa ka ban, lada ynda ka la plie ngin ïoh ïa kaba ngin kamai jakpoh na kane ka jaka. Kumba ngi tip ba sa tang katno katne kin sa plie noh. Ngi kwah ba kane ka kam kan ïaid shaphrang bad ngi kyrmen ba i MLA ba don burom jong ngi in ïoh ïa ka ban kren ban pynshai ba kaei kaba ngi dei ban leh kum ka association kiba don baroh ar tylli bad ki kam ki ban sa wan shakhmat ban sa batai. Ïa jong ngi ka Tourist Association ngi ai khublei kyrpang ïa i Bah ba ïa kloi ban wan sngewlem ïa ngi mo ba don ha kane ka por kane ka jaka. Ngi la tip ba kane ka dei ka ISBT ban sa pynïeng ïa ki bus tang katto katne por. Tang ïa jong ngi tang tang tai ngi kyrpad ïa i Bah ba kane ka jaka ban da long kumno ruh ba in rah lem sha jaka ba dei ban kren, jaka ba dei ban peit ha ïing dorbar lehse ba kane ka jaka ka dei ban pynïoh ban kamai kum ngi trai shnong trai jaka. Bad ha juh ka por lehse kan sa ha kiwei ki sngi ki ban sa wan kum kitu ki tourist kiba wan na shabar ha jaka kin leit sha Sohra, sha Dawki, sha kine kine jaka, lehse kane kan long kawei na ki jaka ka lad mo ban pynsangeh hangne ba ngin ïoh shuh ka lad ba ngin kamai na ki kali tourist bad ki local ba dei na kine ki shnong bad para marjan. Ka jingïoh myntoi ka dei kine ki shnong ka jong ngi hi. Ryngkat ka jingtrei shitom bad ka jingïarap lem jong i Bah, i MLA ba don burom jong ngi. Te nga sngewbha ban ai khublei ruh kine ki association, naduh ka tourist, naduh ka local taxi. Na liang jong ngi kum ki samla jong ka shnong ruh ngi don ka jingkyrkhu ryngkat ryngkat bad phi. Ngi ïatrei ryngkat ryngkat. Wat ka long ha kano kano ka bynta ruh na bynta hapoh shnong hapoh thaw. Te ngi ruh ngi sngewbha ban ai mynsiem ïa kaei ka jingangnud jong phi, phi la pynsngew, phi la kyrbuh ka jingkyrpad hapdeng jong ngi lang baroh. Te na ka liang jong ngi ruh kum ka shnong ngi la shim ïa ka jingkitkhlieh na bynta ki khynnah hi hapoh shnong hapoh thaw ba kin ïoh kata ka lad bad ka lynti ba kumno ngin ïa im jakpoh ba ngin kamai na ka bynta bynta la jong. Te bad kajuh ruh kajuh ka por ruh nga sngewbha ban ong ba kine kiei baroh ngi sngewtynnat palat, ngi kynduh lang kumne. Ngi ïoh ban ai jingmut, ngi mir jingmut iwei pa iwei. Ryngkat bad ngi sngew ruh ngi pynsngew lang ïa i MLA ba don burom jong ngi. Kiei ba kine ki ud ki nam ryngkat ngi jingtrei lang kan long kaba seisoh. Sien baroh arjat bad tourist taxi bad local. Te kaei kaba u leh MLA nga sngewkmen shibun eh. U kloi eh ban ïarap ïa phi bad ba phin ïoh ban kamai nangne ba phin im jakpoh ki pun ki kti ïa phi. Ïa kaba lawei lashai shisngi bad ngam don shuh ba ngan nang kren hi ruh namar kaei ba ngi la tip hi ba u MLA jong ngi un ïarap beit hi katba u lah. Tang ngi na ka liang ka shnong ruh ngin don ryngkat bad phi hi. Bad ka shnong ruh kan trei ryngkat bad phi namar leh ïa kane ka hap hapoh ka shnong jong ngi. Ngi don ka hok hangne ba ngin pynïaid, ba ngin pyni, ngin ngin leh namar lashai shisngi hangne ka jingbha kan wan hangne, ka jingsniew ruh kan don bad kiei kiei ka shnong ka hap bah khlieh, ka hap tip. Te ngi na ka liang ka shnong hi ngi shu khmih lynti beit ïa kiei kiba bha kiba u MLA jong ngi un wanrah bad un wan leit kren sha kita sha kiba halor ba ki lah ban ïarap na ka bynta ka shnong jong ngi bad na ka bynta ka association baroh. Jong ngi ba i la wan khnang shane shapoh ka shnong jong ngi ban sngap ïa ki jingud jingnam jong ka shnong Mawïongrim. Bad da ka jingïashong meeting jong ngi ryngkat bad ka association te ngi la ïa ong hi ba ngin ïa kyrpad ïa phi ba phin ïarap lem na ka bynta kane ka association na ka bynta jong kine ki driver. Te da ka jingsngewrit hi ba ngi kyrpad ha khmat jong phi ba phin ïarap lem na ka bynta ka kamai kajih ka jong ki mo ba kin ïa im. Ki khun ki kti ki jong ngi, ki samla jong ngi ha kaba dei bad ka kamai kajih. Ka jingai mynsiem na ka liang jong ki longkmie ruh ngi skhem kane ka jingthmu bha jong ngi kan ïai beit ryntih. Ka jingkhublei khamtam na ka liang rangbah jong ka block 2, jong ka block 2, khublei shibun na ka liang jong rangbah dong jong ka block 2. Te ki sha la ïakren bad rangbah shnong, rangbah shnong ka dei ïa ba ki bun kam hapoh office bad wei ym lah ban don. Te nga sngewkmen ba la phah na ka liang rangbah dong, ai khublei shibun na ka liang rangbah dong jong ka block 2. Ai mynsiem na ka bynta ki driver jong ngi na kiba dei jong ka local taxi bad kumjuh ruh na ka bynta jong kine ki tourist driver jong ngi. To khublei shibun na seng samla pyndonkam bad ngi. Te ngi don hangne naduh na long na ka liang ka shnong, na liang seng longkmie bad seng samla. Na ka liang jong ngi kyrshan tylli na ka bynta jong ki driver jong ngi hangne hapoh ka dewbah shnong jong ka Mawïongrim. Ka Mawïongrim ngi i mynta ka la heh bha. Peit tang ka long tang ki driver local taxi bad ki driver tourist taxi kan ngi la i don. Lem no na mo. Long tang ki driver ruh. Tang ki driver ba tang artylli kiba ñiah kali ka mut jong driver taxi bad driver tourist la bun kane. Te nai ken sa ki driver truck, sa ki driver auto mo, sa ki ba ñiah bos saw, ba ñiah bos stem, ba ñiah bos blue, la bun bha ki driver. Ka dei ka jaka ba ïeng, ka dei ka jaka jong ka ISBT, dei ka hap ha pud u sam jong ka shnong Mawïongrim. Kum ong mynne na ka liang jong rangbah dong jong block 2. Namar kane ka jaka ka dei ka hap hapoh shnong Mawïongrim. Lashai ki kam babha ruh, ki kam babha ka dei na ka liang jong ka dewbah shnong hi kan kit. Wat kiwei kiwei ki kam ruh ka dewbah shnong hi kan kit. Bad ka jingkhuid ka jingsuba ka dei katai ruh baroh hi, ki ban ïa kit ïa bah ki dei ki nongshong shnong jong ka Mawïongrim. Te ha kine ki sngi mynta na ka liang jong ki driver association kiba dei jong ka tourist taxi ki la wan kynduh nyngkong ïa nga. Ki la pynpaw ïa nga ki ong paidbah. Namar na ka liang jong ngi ngi shong ha Mawïongrim. Bad na ka liang jong ngi ngi kamai kali ka tourist taxi. Bad ngi kwah la kumno kumno mynta haba kane ka jaka ka don hangne hapoh ISBT ka don ha Mawïongrim. Nyngkong de shap ngi ma ngi ka long ki driver na Mawïongrim ban ïoh stand hangne. Kawei ka long ban ïoh stand hangne na ka bynta ban ïoh kamai kajih. Hadien nangta ki la wan pat de sa ki driver association jong local taxi. Na ka liang jong ki ruh ki dei ki trai shnong hangne. Jong paidbah na ka liang jong ngi ngi dei ngi shong ngi sah hangne Mawïongrim ngi kamai hangne. Bad ngi kwah ka long na ka liang jong ngi ka long ba ka na ka liang jong phi ruh mynne. Ban ïakren ka long ban ïakren bad u transport minister. U transport minister bad kumjuh ruh na ka liang jong ka transport department ban shah ba ki kali kamai kawei ka tourist kawei ka local taxi bad ka tourist taxi ban shah ban ïeng stand hangne hapoh jong ka ISBT. Te ha kaba dei bad kane na ka liang ka jong nga hi, nga sngewkmen bha namar ba na ka liang ka shnong ruh, kin ai ka jingkyrshan. Seng longkmie ka jingkyrshan, seng samla jingkyrshan na ka bynta ki artylli association, kawei jong ka local taxi bad ka tourist taxi. Te ka jingdawa ka jong ngi mynta sha ka sorkar bad khamtam eh sha liang jong ka transport department kan hap ban pynthikna. Ka transport department kan hap ban pynthikna ba ki local taxi ba tourist taxi kiba don hapoh Mawïongrim hap ban ïoh stand hangne ne kumno na. Na ka liang jong ngi ka long hap ban pynthikna, na ka liang ka transport department kan shim, ka dei ban hap kan shim ïa kane ka jingkren jong nga ba na ka liang jong ka shnong hi baroh kawei association hap ban pynthikna. Te to mar mar hi ngi sa ha kine ki sngi mynta. Da ka liang jong nga nga sa ïakynduh bad ka sorkar ban ïakren na ka bynta kane ka kam. Ym dei tang ban ïakynduh, ngin sa ai da jingthoh, ngin sa ai da ka jingthoh na ka liang jong nga sha ka sorkar. Bad ha kajuh ka por ngin sa batai kumno na, kum na ka liang association khyndiat. Tang ba la kumno kumno ba kane ka jaka kam dei ban miss. Te ka shong ha jingstad sorkar, kane ka jaka ka dei kaba heh. Te ka jaka heh kane hap ban pynthikna. Lada ka ai wai lane mynta ka phah ïa ïano ïano ka lah ban phah. Ym dei ba ki driver taxi jong ka local taxi bad tourist taxi ba kin duh. Ne kumno na? Ki driver taxi jong ka local taxi bad tourist taxi kim dei ban duh ïa ka ban ïeng loin hangne. Peit ka khubor na ka liang jong ngi sha ka transport department. Lada ka transport department kam pyrkhat na ka bynta ki local taxi, ki driver jong ngi nangne, local taxi bad tourist taxi nangne hapoh Mawïongrim. Na ka liang ka jong ngi ngin ym pat shah ban treikam. Ne kumno na? Ngi na ka liang ka jong ngi hi kata ka ba shai. Kaba nga mynne na ka liang ka jong ngi ka long ma, ïa, ngi dei ki briew pyrkhat lang. Ai ma phi ïa ki kham iman phi ai ma phi. Hap pynthikna ba ngi ngin ïoh bynta lang. Kata ka dei jingkwah jong ngi. Ne kumno na? Ka jingkwah jong ngi ka long ba ngi ngin dei ban ïoh bynta lang ïa kane ka jaka. Namar hangne hi, hangne ba nadong sha dong hap ban kit ban bah na ka liang jong ki samla jong ka shnong. Seng longkmie ba ka shnong. Te na kata ka daw nong khlam ban lait ïa ki baroh khoit ki jingdonkam baroh. Na ka liang jong ka sorkar hap pynthikna ba na ka liang jong ka, ba na ka liang jong ka ka pyrkhat na ka bynta jong ka stand, na ka bynta jong ki driver jong ngi ka local taxi bad tourist taxi. To kum ong mynne na ka liang ki driver jong ngi, kumjuh ki longkmie, kumjuh rangbah dong, kumjuh seng samla. Namar hangne nga skhem shen baroh ki bus kiba wan napoh Guwahati bad kumjuh ki bynta ba shu wan na ka bynta na shi shapoh North East bad kiwei ki sa wan noh ban ïeng ha kane ka jaka. Kane ka jaka hangne ka sa long ka stand kaba heh bha. Te hangne ki briew na bar ki wan hangne. Nangne pat de ki sa leit sha, ki leit shapoh Shillong, ki leit sha Ïew, ki leit sha Laitkah, shane shatai. Te nga skhem ka long ba ki briew ki driver jong ngi kin sa ïoh kamai kajih. To ka jingkyrpad na ka liang jong nga ka long ïa baroh ki driver. La ki dei ki driver local taxi, driver tourist taxi, ne kiwei driver. Bad sngewbha na ka liang jong phi ka long ban long ki rangbah. Ban long ki rangbah kiba don burom don akor. Te haba ong don burom akor ka ktien thylliej kane katai. Bad na ka liang jong phi ka long hap ban take care bha ïa ki customer, ka ktien ka thylliej kane katai. Na ka wan ju kwah na ka liang jong phi ka long ba ban ïoh kamai kham bun da kaba phi ïoh bun ïa ka dor passenger. Teng teng na ka liang jong ngi shibun da la kham jan miet. Lane ki wan mynta pat de kine ki wan ki passenger na bar. Da wan na bar, lane Guwahati, lane mynta Sikkim, Nagaland, lane Arunachal, lane Manipur, na ki bynta ki la wan hangne. Wan hangne, ki ong ïoh ngin leit sha ïew, katno sha ïew. Na ka liang phi phi ong 2000, tate ka mut, tate ka mut ka, ïano ka ktah ïa phi. Sa kawei ka bynta ka jingkyrpad jong ka sorkar, nga skhem ki don bun mynta hangne ki don ki dukan. Ngi kwah nalor ba ka sorkar ai dukan ïa kiwei kiwei ban shabar. Kiwei ban shabar kata ka shong stad ka sorkar. Hynrei ki briew jong ngi na Mawïong Rim, na Mawïong na Mawlai ruh hap ban thep. Mo, lashai ngi skhem ka sorkar ka hap ban tip sha u rangbah shnong. Ba na ka liang jong ka sorkar ka la khot application ban thep na ka bynta ki dukan. Te hangne mynta ka ki nongshong shnong ki hap ban thep. Lashai la khot tender. Ka da khot pyntip na ka liang jong sorkar ka la ban ai dukan. Na ka liang nga sa thoh kata ka bynta. Ka sorkar hap pyntip ïa ka shnong. Ka shnong sa pyntip ïa ki nongshong shnong. Peit, na ka liang ka transport department, mynta ka sa ai wai dukan, la kyrpad ïa kito kiba kwah ban die dukan. Dukan sha, dukan sha. Ne kino dukan. Kane kano bynta hap na ka liang phi ban apply. Te kata ruh kano, kata ruh bynta, hangta ruh nga ong, ym dei ong ngi kwah tang ma ngi, ngi kwah ïoh bynta lang. Ne kumno na. Kano kano phi sngewthuh bynta, kane phi donkam ban im lang, ban ïa bah lang khamtam para ngi. Namar hangne mynta, ki ban wan mynta ban shong dukan hangne, ki ban trei mynta hangne, ka long para ma ngi, para doh, para snam jong ngi. Lah ban dei ki kur, lah ban dei ki kur Sawkmie, lah kur Lyngdoh, lane ki kur Thangkhiew, lane ki Makdoh, lane mynta ki Wanniang, ha long ki bahaïing bahasem. Ki bahaïing bahasem jong nga jong phi hangne. Hangne ban shong. Te ngi kwah ban im lang. Te dei ka bynta kaba sah pat de ka shnong ka jingpher khyndiat. Ba kane ka jaka hangne ka dei jong ka shnong Mawïong Rim. Ngi kwah la kumno kumno bynta ka first preference hi hap ai ïa ki nongshong shnong. Kiba dei ka long na Mawïong Rim, khnang ba dei namar ba ka ha kano kano ka por kaba donkam na ka liang jong ki ki nongkynñia kyrshan lang. Te to kaei kaba don ne ka por mynta na ka liang jong nga, nga ai khublei kyrpang na ka liang jong RTA Association. Ka jingkyrpang, ka kyrpang na ka liang ka shnong, na ka liang jong ka seng longkmie, na ka seng samla, na ka bynta ka jingkynduh jong ngi bad ka jingpynsngew ïa phi ïa nga ïa kane ka jingeh. Te ïa kane ka jingeh na ka liang jong nga ngan shim khia, kumba la ong ïa ki driver jong ngi, ïa ki tourist bad na ka liang jong ki, na ka liang local taxi. Ka bynta ba sah ka shnong hap ban kyrshan. Phi shu hangne kaba nyngkong ne shap, long na ka liang ka shnong hap, ka shnong mynta hap kyrshan mynta ïa kine ki samla jong ngi. Ka shnong hap kyrshan na ka bynta kito kiba kwah ban buh dukan hangne. Mynta ba jong nga pat ban kyrshan lang. Phi lada ka shnong kam kyrshan ka mut kaba eh bha na ka liang jong nga. Nga donkam, nga donkam ba jingkyrshan. Namar khnang ba nga kren shatei, da nga ong ba, da phim ai mynta ïa ki driver taxi jong local bad tourist ngi ngim shah ban plie. Hap ban kyrshan ïa kata. Ne kumno na? Lane ki dukan. Ki dukan hangne ruh. Kine ki dukan hangne ruh dang ai ki jong ngi kam long. To, sadien nang don nangta. Don ki kam ki barit baria. Ki kam ki barit baria ruh hap ban pyrkhat. Na ka liang jong ka transport department ki kam barit baria. Kiba dang lah ban trei. Don ki kam peon, don ki kam chowkidar, ki kam kane katai. Don kam security, ïa don nangne kiba pynïaid security. Ki hap pyrkhat ïa ki briew. Hap pyrkhat nangne khnang balei ba kan biang kan bit. Namar ba ngi la ïohi ïa ka jingbun jong ki samla jong ngi nangne, ki driver taxi nangne napoh jong Mawïong Rim, katne ngi don ha ka por mynta, ngi kali ki la bun bha. Te nga skhem, na ka liang jong nga nga sa kit khia, bad ngi kit khia lang ka shnong, seng longkmie seng samla, bad ngi lang baroh, ngi skhem ba kiei kiei baroh kin ïaid beit ryntih, bad da ka jingkyrkhu, bad da ka jingisynei, bad da ka jingryngkat ka jong.